Iroi try sesin pat ngai kebeli pi baro ha kerteng ke badun bortam ke jong ujisu te namar ha kajing long brio kum tu ha por bangi kren ngi bakla bangin bu kentien te ngapan map na pi na ka benta ka banga kum bu kentien ba ki brio tum tu gitu ki brio te ki bayap mensau ki ba pop ki kelak suit te henre map inga kam de kum ta te henre ki ba pop te kin saya ajing ken hak mat ublei hak asngi bisyar tang ba shumut mentara de ki brio ki bayap mensau hak kano ka jaka lani halum jing tep ne em kitu ki mensim jing yap te ki mensim jing yap kitu ki suit ki krei ki ba judon ken ki suit ki krei ki kitu ki shong halum jing tep te ki shat shong halum jing tep kitu ki suit ki krei bon ba ki ni ki knash rang ki atho ba ki yale khalai ha po lum jing tep te kimi ki suit ki krei ken ha po lum jing tep bat ha kitu ki jaka ne em kitu ki jaka ki ba shat yap mensau kum tu ki shat wan mi ki shat wan pau kitu ki brio tang ba kim dei repat kitu ki brio ki ba yap ma bia ngala baklaban bu kentin te henre kitu ki mensim jing yap ki ba shim ya kadur ke jong kitu bat ha ki shim ya kadur ke jong kitu te ki brio pat ki mudur be ba ki dei kitu ken ba kim yo re ke jing ja thaj de namar kata kadau ba kisa kim yo ke jing ja thaj de namar kata kadau ba kisa kelak suit kisa wan mi kum to te henre kim dai re kitu henre ki ki mensim jing yap ki ba shuan pau ha kadur ke jong ki te ke jing poi shadu jok sha beneng te to uble un bisyar hi ladang alakum baklabu kentin ru to uble map yanga te ngani thuk hanai phi ko we ke jingja ka ba shisha ka ba kadon ko we ke breu ka ba sha penyap kan ni kata ka breu kata ka de hanya po shalong hi te sha penyap ya ka ha kapor ba kadang armet bat ha kata ka jaka ba sha penyap ya ka jumi be barabor ka jumi barabor ba ha ko we ke sngi ka armet be kum tahi ka bat kali bat da ka bat kali ka ong ta driver ban let bu shing jong ka te uru ula let bu te uang sawan chimpi ka ong sawan chimpi sa pat ha ka we ka sngi na mar bam dan pisar ha ka ta sngi te ade na tapat te ka le kum no te uni ubri ula let ken ha ka we ka sngi hayeng jong kata ka briu te da let te ki don ki ba hayeng ki ba sem te uwan pa ne ta ka pisa ka inda wan pa ne ta ka pisa te ki ong dan re menu ru ba syong kali ram kum tamo tiong em te hadin ukum yo i kata ka dur jong kata ka briu ken ba dan hang tanam ba ka dei na kata ka yeng te ong de ine te ong he de ine apa ini la kla la slam ba te ulas ngau peng ba ulas ngau tho ba ka de ka ngai jong ka bawan pau te henre kamut pa bade maka henre ki mensim jing yam ki wan rung ha kitu ki briu ki yap men sao ba phila julap ne em ka don ka ja yeng ne em ka don ka ni ka ja yeng ka ba ha ba phi shong ki wan pen vit ki so ki khrei kum to namar le se don ha ka to ka yeng bala sha pen yap dusman ya no men sim jing yap uwan ban shime ka jaka jong itu ibreu tamba amdai rapat itu ibreu henre wan sim jing yap te kata ka bang amut ban pensyai henry omdei ra baki brio baro ki pop ki akalak sun te to ublen map ya nga bat nga aingu e ublei na ka benta ki tu ki brio ki ba i hok e ublei ha ba ki yo e ki ji hikai ki ba pher na em ki du wai khmat jong ublei kim kirki ban comments kim kirki ban krans new ki du wai bat la don menen ru ba pet ye ka tu ka ji hikai ka bang ash phang ka tu ka jing khawai taps nem ki ba yam bat ila yo i pau kadon ka comments ru ka ba i comments ha ka tu ka video ka banga keren menen ba uble pen pau ye i ba i let ka jing khawai mala sha khot te hanrai baro kila ya bam hanrai ma i pat i bam ru imla ra ban bam te di ka ru imla re bat isngo tho ba kamlong ka badai namar iyo i ba kadon kum ba ki ya puja ki ya knyat khar hang ta hapo kata ka jing khawai te nama ka tu ka de ka jing knya bat ki suit kata ka de ka ba shisha hanre map ya nga ki bri baro ki ba yap kim kelak suit te to plen map ya nga ha ka rukum keren rukum khana tentengi bakla ka tin ka thalit hanre bon sien kini ki baju smart on pa ka channel janga la dang akum bakla ngaju pen bet no hi la de namar ba ngaru ngadang de tang ka briu te phiru khnang ba phina ban sngo tho te lada phi don hi ka do not ka hi yo blen em
Nam dan nong hi kai baklai phi namar ublei hi un sapan shaya phi ha ga jing pos new lani ha ka no ko benta kumbanga ru ngala nget ngori ru pastor na ka balang FGF hanrai men mi het ublei la pen pawenga bat nga klem nget chu namar kata bangi shakri ublei wat shania tang hangi ki nong ai ka tin ka jong ublei hanrai phi hap shania ha ublei dei tang bala pen yai ka balang ka phidon phen chu ko ngu kat baki hi kai dei tang phidon ha ka YouTube channel junga phen chu shania lut ik ber khoi dat ten ju da duwai bat sabishar ya kata la da phi hok ublei dan manu bala ban yal ham bakla ya phi dala le ru em te phen scam bet ha ka nong rem ka ba phidon ba ka nong rem ka dei bet ha ka tin ka jong ublei ka ba phi ye ublei ani thu i phi nga ju duwai man la ka singi ba ngan nam yalam bakla ya ni no nga ju duwai ha ublei ai odon ka pop pasang odon ka bom khoi hanga tu pen bet ya nga ma ula pen bet ru ikani ka benta ka banga kom bakla ban ong kibreu ki ba pop bayam saw ki kelak suit map ya nga te ublei ru pen shai ka ta ba ka de ka ba bakla te kamut la da phi hi ublei nam i pop baret on pen shai phi tharai ban shu yalam bakla ki breu nga la lo dik e bar khoi nam ta ju phi tharai ublei ha banga ka ban le pop un shu sha mo ya nga bangan le pop habang amdan ni kata ko donut ban lepop habang adon be ko donut trai kat shaba me yalam sha tahingan yat kat ka ba me ong kat tahingan le phithrai ublei unshu sha nga bang chu le kat ba mon bang chu kran ka ba mon henrei kibriu ki bom i hok ublei te ki nget bet kat ba yalam ka balang ka ba yong do ong ka ba li ru biang bet ka ba saw do ong ka ba stem ru biang bet hari phihap ban tunju phihap kham i ublei ban yi ki nong sharai balang phihap ban kham burom yo ublei ban yangi ki ba ai ka tin ka jong ublei yangi phi ban buram kham hatin rebu shoi ublei khman ada ki kran ka bagum ka tin ka jong ublei te phin ai ngo ublei bat phila ban sngongu yangi ru khindiat ka ba bon ai sho ublei ngi le ngi dei tang ki nong wan ra ya ka lenti bangin ya lang sha ka jo ka lenti bangin yo ma de ka jing suk ka jing timan phi tep la dang suk kat ni balai namar ngade ke brio ka ba habang la shimye ka bible hau ar hajar khalla ngalong au bele be junga da ka bale ngan le ya ka bala tho bat ya ka bak om shem la tho ngan nam le da le ru em te na ba ka buram ko jong play ya ro itu